Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ka khlam COVID-19 ka la sdang ban khie biang ha China, ha kaba kawei ka khynnah kaba dang 8 snem ka rta ka la ïap namar ba u virus jong u COVID-19 u la poi shaduh u thied jabieng jong ka. Ki doktor ha China ki la pyntip ba ha kaba sdang kane ka khynnah ka la ïoh ïa ka jingpang shit bad ba ïong khlieh, hynrei kham hadien ki snieh doh jong ka ki la jngem bad ka la sdang sa ka prieh, hynrei ym shym la leh test COVID satia, hynrei dei tad haduh ba ka shem jingeh ban ring mynsiem ba la leh ïa ka test. La leh ïa ka test ha Guangzhou Women and Children's Medical Center bad la lap ba ka don ka jingpang kaba kham pher ha ka jabieng jong ka, ïa kaba ki ju khot kum ka acute necrotizing encephalopathy lane ANE, bad ka daw ba la ïoh ïa kane ka jingpang ka dei namar u virus COVID-19. Hadien khyndai sngi la pynbna ba ka jabieng jong kane ka khynnah kam treikam shuh bad la shu pynim jubor ïa ka. Ki doktor jong ka Guangzhou Women and Children's Medical Center ki la pyntip ba ki lap ruh ïa ka rotavirus ha ka snam jong ka. Ki doktor kim shym la lah shuh ban pyllait im ïa kane ka khynnah bad mynta ka la khlad.